Nga ai khublei ïa phi baroh kiba ju peit ïa ki videos bad kumjuh ïa kane ka channel jong ngi. Na ka liang jong ngi ngi la dep link ïa ka video song kaba kyrteng Balei Kumne. Bad na ka liang jong ngi ngi la rai ban pyllait ha ka 1 tarik bnai ba 3, 2022. Ha kane ka video ruh ngi dang don shibun bah ki jingduna, hynrei ngi ngeit skhem ba phin ym thew ïa kata. Hynrei ngi kyrpad rit ba phin kyrshan lem ïa ngi. Namar da ka jingkyrshan jong phi ngi nang ïoh mynsiem ban nang leh bha ban pynmih shuh shuh ïa ki videos nangne shakhmat kiban pynhun ïa phi ki nongpeit. Te mynta ngin pyni sha phi ïa ka trailer jong katei ka video song. Te sa shisien sngewbha ban ïarap lem ïa ngi da kaba subscribe ïa kane ka channel jong ngi bad ban peit ïa katei ka video kaba ngin sa pyllait ha ka 1 tarik bnai ba 3, 2022. Te tang kane, Blei un kyrkhu ïa phi. Khublei shibun. Map ïa nga, phi tip em nga dei briew bun kam. Eh, bun kam. Dei namar phim ïeit ïa nga phi sa bun kam. Phi bun nga bieit ha dukan to ba ngan ngeit. Haba nga pyrkhat ïa la